siêu xịn trong phi thầy ngài y chỉ siêu mar quên trong phi thầy ngài y chỉ đông kỳ cả jim trong phi tôi lệ cái ka baja prasang banjit da ka we ka lenti thầy ngài y ka chỉ siêu xịn trong phi thầy ngài y chỉ siêu mar quên trong phi thầy ngài y chỉ đông kỳ cả jim trong phi tôi lệ cái ka baja prasang banjit da ka we ka lenti lệ cái ka balaja tu perkat bhaba ha ka we ka si kan wan rajin kelaba ha jing im trong phi kan wan rajin pa namar hadin ka jing siêu xịn ka wan ka jing ben hadin ka jing dum ka wan ka jing shai ba ai jing kermen bu shadin ka bala dem ja perkat baba jing di bu ai kam la ban wan rajin kala shir tapin im sak ma jing long au ya tang na ban ta ka jing it ki we ki shim ka bu kim siêu tu pat ba phila dep shadich ngatip ka sham jing ya pi ban jit shawe man ka por phi perkat jing it pi yo ya jing jot jing pe ka men sum ka don nur ka kala mau man ka por ba pi yo i bu khmat ki shen rang ya u pi poi kan mau ka ba pen hun ya pi de tang ka kyat bat ka trem u kan ja tang ban hun ka met pi kwa ban ya shen rang khem jing perwa pi di si di tang ban klet ban ja ka bor perkat pigment pir ki bat ki we hen re ngapat ngayo iki umat hakadur khman thei ngai iya jing siêu xịn trong phi thei ngai i chỉ siêu mar we trong phi thei ngai i jing dum ki ka jim trong phi tôi lệ cái ka baja prasang banjit da ka we ka lenti thei ngai i ka jing siêu xịn trong phi thei ngai i chỉ siêu mar we trong phi thei ngai i jing dum ki ka jim trong phi tôi lệ cái ka baja prasang banjit da ka we ka lenti phi perkharu teng teng wat ban shim ya la ka jing em ki perlok trong phi ki kelip him ju bat phi kun hapo men sim hala kamra ha jing dum phi shong bat mudur kum no phin le ya no phin shim ya no phin jet bat u ba kum no phin tre phi bat ki ti ha shelang mat la kut kilat perkat phi ya la de hayit na duk ti ha duk chat phi nu jor ya la de ha do phi don jing du na ha e phi sia mar we phi sel don hok chu wat ban im hasla per thai henry kata kam de ka lat ba phin pen hon na lang dat ka to kat ne ki dang don ki ban it ya phi shi bun kham tam umat ik ne ki pa bala pun la kaya phi shwa ba phin pen kut ya la men sim ha u ta lai pha si perkat ka we mano ban ja umat na ban ta jong phi perkat mano ban mong na ban ta jong phi perkat mano ban pang no na ban ta jong phi wat du men sim ki don shi bun ki bandang it ya phi. This is it's about life and being precious with every damn second we have here, because from somebody who knows what almost happened to me like that, man, it's just over. It's done randomly, arbitrarily, and his 4 girls and his wife.